India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Yaki media jungki ar pengut kinong yalam ka parti awe milik. Lalap dia nak keleng ki Jaka jungka Bangladesh harin baka menteri rangbah barem ka Sheikh Hasina. Kalahap ban perkrat no nak negari namar ka ki ka bajur jungki samla pule ban persya halor ka bah thungkam kerpang ki khon ki kti jong kinong yale lai lut. Hakan ka ki la sakhi halor ka jing penjot bar ka jing lute ka bajur bah yaki ying kisam bar ki Jaka trikam jong kinong yalam bar kinong tre jongka awe milik ha keleng ka Bangladesh ong kelat pathai kubor. Ki sakhi ki tu baya kayeng jong u councilor barim UMD Shah alam hakanong ba komila kabajngai kumba shispa kilometer nanong ba dhaka la thang de ki pait bhur saungut ki breu ki la khlat no hakasni ba ar haba ki pait bhur ki la thang e kayeng jong MP u Shafiqul Islam Shimul lalap ki medyap jong ki haki kamera bar ki baranda hadhaka ki benta joka office bakongsan joka wamilik kila cha thang biang hakasni ba ar balala la thang ningkong yeka hakapor khal ar steng mensngi jongka singning kong baladap hakaleng ka Bangladesh kinong yalam jongka awe milik bat kijaj ben reuret pat kum ki Hindu kila klalong kinong sya thombor bakongsan jogi pat bhur bahe pat jongki muslim ki kenhun ki bakmi bat yadai ka hok long bruman breu bat ki hekam bari ha Bangladesh kila pen pawi ka jing sokya halor ki khubor ki bayadai bat ka jing sya thombor jogi kenhun ret pat ki baken thop ki Hindu katok ne ki kam khai bat ki ying ki badai trai da ki Hindu ya ki balayu i daki katok ne hak negari ki babun ki muslim baki don ni kajinya dei kebajan bah bar kinong yalam balasya penhiar khat ka Sheikh Hasina kilangat hak jing sya tombor ki yeng bar kidukan jugi red pat kila sya hiar thma sya penjulor bar sya lute omduna ya ka khandai phunyo teli ki Jaka hak singining kong bat singi baar balala ong u Rana Das Gupta General Secretary jengka Bangla Hindu Buddhist Christian Unity Council haka kerwa kaken hun kala ong ba om dunai ka shipoteli ki temple Hindu kila sya thombor hakiken hun runar hakasin kong balala uwe urang ba Hindu ula sya shoh haduh bandayap ha Bagerhat district syathi jengka Bangladesh ong uwe uhe jengka hospital ubom kwa apan pau kerteng namar ka jing sngan ong ka kubor